Kani gadega Patisi TV. Hakasian ka baningkong MDC ka nong thmai constituency ba latip lang khar kongor lasdang ya ka jingpet ko buram ya kinong song ka nong thmai kum gadak ka jing itu ya ka jingno senyang ka jongki shakari ka jat bin rio bat khamtam e ka jingla jongki ban wanra buram ya ka constituency borok kawai kum gadak ka jing itu ya ki kam ba kila tre shitom ulapun ko buram ya ki da khusnam ya ka balatip kum ka first MDC nong thmai award arjar khat rio ba latip lang ulapun ko buram ya ki nong song bakan thop ya ki bala kenjo kendai post nam karta shaneng kinong ai dawai kan ban kinong tremon sngobha ki bor penya ya ki chaka puli kinong hikai kinong ak film khasi ki pro jabieng kinong semkam lajong kinong ile kai sports kinong thokot kinong roi bla paunam ki khna school but college ki ba pass ba ki examen ki rang ba snong bat ki we para khani ge jingsha pun ko buram ka Patisi TV ru klayo pedang ya khusnam na ka benta jong ka entertainment la pelong ya kate ka jingpun ko buram ka jingyelang ka blalong ka singi sa jan jong ka tayo kabalalong Divine Savior nang thumai parish Shillong uba PNCM UCM ka KHDC lalong kongsan barula jingero iba latiblang ya kate ga jingla jong u bansam khusnam hado lais pangun potentiality ka jong hibriu jong ki ong baga state Meghalaya ka jong ki ong kadang ya ka potentiality ka jingre bat kam natural resources bat tham tamru haga human resources bat haga ni ka si ka menta ni snow thu shai bat ni proof yela de bagi long very potentials haga jingre bat human resources ka message yang ia hakini kisni ki bamenta kalong balar kalong kumno rung idon kam panwanra ya ka jingkala hak babon ki benta juga jingim ka joni hoit kumbangawang baka jingdon ya ka state ka jingmu ka jong ngi kalong balar kumno ngilong ka state ka ba nginbiang hakayo ka kot ka kum ka jingdon jong ki natural resources ki jong Alam kas ngong ba kajian tu jungi mentaka jamin ka bangidan kam ka long ba irrespective na ka no ka background ka profession ka bangidon kam ka long bangidon ya ka platform haka ba baro ki views and opinions ni share lang bag banwana ya ke kontri kam le aste ka ba ban penhun na ka benda baro kinong song ne ram sumasta lihat tapi latih potlan masuk mulu beji ani di lihat masuk no enak lo teh sumrum iris ha bahaya di dan juga anak
Parfum tu nak kaya suruai. Tengah berwaj mengkona penau perok berwaj. Kita masuk ke Jawa. Tinggi kita ke sabun mentai. Sabun dengan sul. Sabun. Tengah tak sabun mentai. Oh. Tengah Rexona. Tengah punya Jawa ini. Rexona sabun tersyukurkan bangun kada benang jago menghantam nang sibo Rexona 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 Kani Kadeka Pati CTV.